Nong yalam bat kidekot jongka Kasi Student Union Narpuh Circle ringkat kajingnya snok tilang kirang ba snong jongka Narpuh lembat ki Paidbah kathan. Menta kasengi kila khang lenti ki kali ki bayat na Surok National Highway 6 na Narpuh nakadaw kajingle menti ka sorkar bat ka National Highway Authority of India ka Bamsham la Maramot ya ketika Surok kabala jot rathai kabala bu jingmai ki Paidbah balet bawan. Kani ka jingkhang lenti kelas sedang nadu ka Porsche pho beje menstep hadu saw beje janmiet kat baya ka jaka lumpisa jong ka NH6 ka tollgate ka badan han lumshnong ki dekot ka KSU Narpuh bat ki wahe shnong kila khang tala nadu ka por prabeje menstep bat ongru baki nompli satya ya ka tollgate kat ba ka NH6 kampat la ban Maramot ya ka Surok hadu han nyopo hadu prapo persen. Habaya keren bat ki Paidbah halum shnong u manager technical jong ka NH6 u biswa Jyoti Lakar ula kular baki nong trei kin sedang no ya ka kam ban Maramot ya ka Surok nadu la syai ka sngi badru ula panpor hadu handru tayo ban pendep ya ki jingdon kam barok bat ongru ban nakadaw ka jingjur slap om shimla yo lat ban Maramot ya ka Surok. Nakaliang u presiden ka KSU Narpuh Circle u ba KS Suchiang ki dekot ka seng kumju ru ki wahe shnong ka than kila ai dak bating e baka jing Maramot ru kam dei ban trei thurmur handrei dei ban da Maramot bha dak bathap da ki mau ki syap bat ki mau ki baret om ban shuthap tang da ki mau ki bahe hapo ki thliau namar kini ki mau ki long ban ka jingwit ya ki kali bayat khamtam ki kaliret. Kini ka jingmi madan ki dekot ka KSU Narpuh ki wahe shnong bat ki Paidbah kadai ru hadin baka sorkar bat ka NH6 kam shimla ban pen ulong ki jingdawa ban Maramot baladep aipor nyosngi ha ka baladep bu da ka jingtho ha office u deputy commissioner. Estimate regarding if a permanent solution of slope stabilization also. So it has not been approved yet. So it will hopefully be approved by 1 or 2 months. One excavator, one JCB is there. So it is enough for that space because enough machineries are also not viable there because we don't have that much of space to clear the much high gravity area. And also if the rain stops, then whenever it stops we will be doing the bituminous work, that is for sure, because everything is ready. Only because of rain we cannot be doing. We are not be able to do it. Ambulance and battery is there. Vehicle is there on the standby. Whenever there is a requirement, the ambulance visits the stress and take care of the necessary things. Kawai kadau berkata kadai kajing la bain jong ka sorkar bat kajing la bain bat kajing kat bain jong ka National Highway Authority of India yang no Surok National Highway 6 ka jistong jong di Paidbah hakali kawan khantam ni bapang besong nimla su bermutai kan ka jinjar bat kajing thang ka kimat te dai na kadau ban kana jong pun kasang bat ki ramba chnong ipai jongi badang sene ka Thai Narpuh nisim nya kana ka sinjam ka ban pusnyo sa ki bor sarkar bala kuno ka sarkar bat ki bor jong le hai ki dei hi ban repair dene ban Maramot yaw no sok ploy kat bala ke ka kumo ka basai sa ka sarkar bat kumjo sa ka sai lada ka sarkar bat ka National Highway Authority of India kimsam sim kuno ka sinjam ban repair ne ban Maramot yang Surok ban jot rathai den kaliang jongi kumkasang bat kumju ne kaliang jongi kumkira ba chong yin song perkha yin song jinglang ban sim da koi ka patrai ka tangai ban pes store ka sarkar ban ka National Highway Authority of India te kumkada bangi penpau ke jing pasha jur ka sarkar kumkada bangi penpau pasha jur ka National Highway Authority of India
Naglayan ini kum kesan rengkap kejing prelang jongjar macam nyelakang terdak cua spor. Ya kan ika jaka from kena. Leka tauge kemudian hangli ko senang senang. Leka kubor ke pasane berkebak liar. Caka sorkar buat caka National Highway Authority of India kata kalau ini. Balala ibu sarkar buat ibor enhai. La kimla ban ban repair dan ban maramot Surok kadu grupo person dan nyoko person naglayan jongni kita bak senang buat kumcu dengan sen ginkang kata baik ya kena tu dia kemudian हमने बट हिमाय kita batin belum kena bean kena jaka haul nasional highway 6 kenapa besar kan saya baka jingkang kata jongni ya kena toge kalau ban kendor ya nasional highway berkunjung ya ki bosar ka